Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Kayom per em kalapoi khilong ki ding kisit berkisla upat benre uling a namar basit komta gadi kapor ban sap ban phong ki jan pingan. Kayo yadi yathit ya ki jan phong shit kathlem bha wat kinong ya pelong yo ki ya turbha ban kring ya ki pat ba. Kawai ka kinhun pelong yo ka local entrepreneur community kalayo pelong yo ha All Saint Cathedral Shillong menha kalai turek ujimang. Uba aiban ko par kharnari uwei na kinong penya yo upen pau ka jingman ya kibriu ka jilla. Khamtam gitu kibadi ban penmi mar hinaladi kikmen bha ban wanra ya ki mar jong ki bandi ha ka te ka yo. Uba khanari utrang bagi pat ba kin kentiu yala ki jong ha kayo kahat bar kayo kakon. Khamtam kilong kemine samla ki bajuthan jusu iki jan kersha bat jansem bakin phaikmat no bansu no de ki jan phong pat ba ki bajusmat ban riam ban bet karkum kapon ni ki jan phong ying da ki jan kersha ne ki kenja balasu lathan hi. Utei urang ba uyathu menta ka jat ban riu khasi kadang shanya ha ki jan ba one supply namar jilla bat ki pat ba jongi ki yo ban prinya yo. Haba phaipan ya ka kong blenda rempen kanong sujan ka badairu kanong penmi ya ki jan dhara mukan ka snong umdan nong tlu nong po ribhoi district ka bawan shim benta ha ka te ka yo yadi yathin ka kubur kala dei ka por ya ka jat benriu khasi bansu banthano da ki jan phong pat ba nala ka jong ka jilla namar ki bun ki jat jan ksai basu bathirhi. Kublai ya baro ketika step ko babha katang jonga kadai aiban kraw ko par khanari but kaneka yo hangne la khat ka ebha vocal for local kadai ka ba dei bai kong ebha but ke ai ka jingmot jong ka vocal for local kalong bangi kwa banya promote da ki jongi yani ka yo but nam ta ka jongi ban sustain para mangi kinong de ka jing thu kalong ba khamtam ban yarap kitu ki entrepreneurs ki bari jongi ki bale ki tia la jong ki basna kum kan duksa ngala ban pen e phi kum kini ki jansam ki bayasna kum phi e kini ki jansam ki long ki bayale hi ki shna hi but ladang kajing thang ka jong ngi kum ka vocal for local lada don ki khasi ki jongi ki ba explore ma phinde e kum kini phi ki kurta ne ki salwa bangi ya thiet na ba balengin da le da ki jong la jong da kini i le ki kurta ni ai ki design kumne kalongka bangi shna hi bangi rap hi mangi but phi ibun ba mental aduna banya sam dan sam only for occasion phi sam ne kumta ndela da don pat community jan ki bi so hi kalong ba kumta le ba pocket kolta ki sawa ki phang and the don ki balong traditional kumne ba balong ki jongi kan ya rap kan tiu ken yangi ki we ru ki ba ya le kam la jong paila ke ki long occasion ki bai dang hendai ladangi shna something ki bala ban dang man kasngi hendai ki long handmade ta ka kaya rap ken ya ki ban ken tiu ya ka yo ka kot ba phi ba bun men ta ki depend lut na bar ki tial bin thet phi community ki jan hang ne dan ki ba wan ra na ban hendai lada dan ki ba ya su hi te ki wan man pen i hang ne ha yo kani kalong ka kan tiu ki bat kan long kumba yarap ya ka brand ke jong ki ban kan kêu kham chanang ken sho ka jing thmu jong ni ka vocal for local kan long ba ni kwa ban form kata ka community tang ki nong de nang ba ila ban yarap iwe an chu anuksa ka long shbo lada ngi don stan phongot haka kon hon bat lada ngi ni hab ban ya wa ke jakka ngi nya play yo chani satai lada ngi kum ka kan hon ka san phongot te lada ngi play ngi ya snok ti lang ka long ba ka jinglot ka jingsap kan duna let's say kum hang ne lada ngi la basna ba pelot ka pai kum ba nuksa alak dari bale we breu hap siu te hap shim na kini ki ba ya bo stall kador ka baram hendai kum ka kan hon pat lada ngi dong chicken hon ngelada ngiya wai chicken hon lada ngi hap siu kala poi no tang sia hajar iwai ta kalong ka jingya rap ken yangi ki ba ya de ya thiet ki kini ki ba don ki dukan kalong kan yarap ya ki ba kanum lutsan bat haju ka poru kila ban penya yo bangila ban le keni man ka por bat ngila ban move teng ngila ban play hang ne ngila ban play apo watch leg ngila ban play ha polo kom ta ter
but ladangi play kumta ki brio ru ken wan but ki baya book store ru kenum long luksan kemut ka buy store kan long ba kemba 4,000 ne 8,000 ne la manduna shu lada bun hakan hon kanang shong tak shu pat ka jinga nong kalong bun ni PE pe kini ki jan pe ini kini ki brand Zara Adidas ne kini ki yu pe kini ki jan hang ne lada ki jongi ru em lada ki kwa ta ki kum ki jan kersha ne na ki tu ki jan ki ba ni ya sam ba mi ina ka ri ki jongi lada ki su nam ta ki khon samla kalong ke ba kan yarap ya ki tu kham tam ni ki tu ki banang ban so la ni ki tu ki banang ban than lada ki hab don kata ka jumut ba okay ngan permi nam ta ki babun bat ngan permi nam ta ki khon samla kalong ba kan phen na kini ki jan ki ba mi da permi da kini ki corporate ne da permi da kini ki company da ki jongi ki ba smart ban than ki ba smart ban yaso da ki le bat ki explore kalong ba ka competition ru kalong ka competition ka ba long ka ba but kan long ro ka ba ka ai jam yakini ki ba yaso ka jan na jong but ki ba than ru but ki la ban wan ko ma kini ki yo ban display but lada kata ka kon hon ka ba ngi trang kan long ka ba kan long ko ma tmu kan long ka jingira pe shibon ki tu ki ba ya le kam na jong but ki ba so but ki ba than ka katang jong ka dai ai ban kraw ka pa khanari but ngi dei we na ki entrepreneurs ki ba ngi ne ya so ya ki pla ki ba long ki stories ma ka pla ka jongi ka long ka ba de ka waterproof but ki di canvas but ki dan ki ne ki stories ne ki jing tu khana tang ki ba ki brio la da phika ban I give ki brio ba shaba ne ki ni ki trust ki wan ki ka ban tip chipang la ne ki bla explore ka jaga shubo for kum kan uksa philale kum chapo nong riat phi tu ka jingkieng te kum no phin phila shi shandor hinde la da phi thiet tu ka kapla pat ka badan ka tu ka stories pat ka tu ka jingkieng phin sa jingkama pa phiket sa pat ho phi kama wa kadai na shilong jadi thiet ka ngasngau ba kadai ka ba yarap shibun yangi long ka ajeng mentoy yangi ba ngi layo ban pen I ki mar ki mata jongi kini ki tiar ki bangi than ka no kolong ka jingkamen bat ka jeng mentoy na ka banta jongi ken iyo la si ba kuno ni yo kolong ka kentiu ya ki priu tingi sam thai mo ba su ba than ya ni jen sam tambang ni ba hadu ka ba ite bedu di kidang ibe be ya ta karyam ka be ka ku tolong ka po to ka yong dei tang duna pat ki ru tingi bikin su tin than na ka jalan jong bun tang jen sam idan ibun ong la ne tang jen sam idan ibun ong la ne halor jong kane long haga jing sha long ngi than be tang ki jang sem rei kadai kum bo ong ma phi ba kadan ka por balek se long kane ka jang sem le sem dadon shu kita ki ba padan kam ho ki dan tang ba le se ngila ban su no ha pan kalan te ko we ngila ban su kum ha ki frog ki sopti ane ki no ki style ki ba ka juk menta ka yat ken ki ba ha berkumlong jo ke perlu tungi kasih ke jeng kasa lo sandu kepada waktu haya kerem bebe ya ke yen dong ki thai ni won te ki la dunam kam ya ke jeng kasa bat mun si la pen kam no de ki pat lu ni tu hadu kat no mo ya kan ni kala pedang nek de kala pedang jan ngatrai long kane kat kum ka juk bo menta long bun ki breu ki la ya be ki style mo kim da panan kam shu ya ki jang kersha ndrei kane pade ka dei ka ba dan kam ha yangi ken bangin penek pensai ka kalau dia nam kapor ba yangi kinong sucan kasih bersuara bersu di pesa kasih ba fi penukam no ya kini kijan ha su mongki da ki we par kijan patlun kiban ya ha besik ben ya be ya tayo hat jaga ba pin oda kijan na sapa da iyo kuma kini iyo itu ya penyak da kane ka jang kersha ban telah no da kita ki kompong ne ki batlun ki prok ko kum ke cinglong jong ke sumbereng alor jong ka long ngadang syem jing ek khandiat ban ong nomor ba le se la dangin pen kala jang kersha da kini ki rendia
lek se long ka kibru kun nam tre bantet namar ki kwa da ki jan ki batat kan kadihi kata ka ba ong ma pi bangin pen ayun ma bangin sedang nak bantan da ki jan ki ba ni penen kam hi mangi in persyang ban penmi na lajong na ka ri na ka ne ka jela ka jungi bangin yo ban phong kan teng ba long ka kene ka jing penmi jungi ki jan ko ton long ka kham sem jing hi yang sekendiat kadan hi ka jing namar ba ka jan ka cimpor bahayangi ki mesin ki ngimpat biang